India Mihngi, ka channel ban wanrah khubor ba man la ka sngi. Kata tim shu ïahap ban ai ïa ki namar wat da ïa ngi ruh ngi pat ïoh hok ïa ka tang ka jaka ban shong hok em. Ngi la hap shah ïa slap ïa hynne. Te ki shnong ïahap ki, kim dei ïa ki trai jylla kumne kim ïoh ma ki em. Nga pyrkhat lang ki ruh. Namar ban ai ki te kam dei hok hi namar ki kim dei ki trai jylla. Hap ïoh sha mynta ki trai jylla. Ban ïa ki te ïa dei ban pynshna kan sha ngi ki nongshong madan em baroh pat. Iwei ruh pat don nongïoh pynshong ïa jaka ba biang. Hap shah ïa slap ïa ka jaka bym da biang. Dei ki dei ban pyrkhat sha ïa ngi kan. Ban ba ai ki. Lada jia ba ka sorkar ka ai kane ka jingtyrwa jong kine ki kharmyntoi, na ka liang jong phi, phi sngew kumno? Kata tim shu ïahap ri. Ban ai ki, ban ai, ban pynbiang ki, ban pynduh ïa ngi te kam ïahap ri. Ban jingïahap ri. Te ïa kane ka jaka mynta em, kine ki kharmyntoi mo, ki ïaid lynti hangne. Ki don em ka por ba ki wan pynbit ïa phi por ba phi shong dukan hangne ne ki por mo? Ngi ba shong dukan ki ba ngi don bun Khasi kumne ki kim lut da ban pynbit. Tang lait na shu ka lynti jong ki ba ki ïa duna long bym don Khasi te ki leh heh ka bym mon, hynrei hangne ba ki dukan te ïa kim lut. Da phi ïaid hangne ki shah kumno mynta? Balei kim shah? Ki shah. Ka la poi por mynmiet kumto pat, phi mut ban ïaid nangne? Tieng te tieng hi namar ba la long kumta lei em bym ïaid kali bym ïaid ei shu tieng ban ïaid nangne. Kam long shikan ka ngi. Ta kim shah shuh ban rung kali nangne? Ban rung ki shah, tang ba kim shah ban long kumta kan ban ïa rung pat ba. Tang i briew te ki shah ban ïaid. Ban rung iwei ar ngut te ki shah te ba. Salia hi pat ah. Ka dam ïa lang ban te. Bym shah ïa te ba te shu long lei. Tieng hi em ïa ngi ruh. Namar sa kine dei jait ba leh heh pa. Te kaei ka jingkyntu ka jong phi ïa ka sorkar mo? Hala kane ka bynta. Kawei te ngi kyntu tang ban ta kan ban ai ki te kam dei da kata ka kam te ban ïa ki. Namar kam dei ka kam ïa ki. Te sha ki dei ban pynbiang sha ngi, ba shong madan pynbiang jaka sha ngi. Te ka ïahat namar ngi dei ba shong wai suda. Te ki pynbiang ïa ngi long tam mo. Ngin ïoh long jaka ba ngin ïoh ba ngin mynta ngin wai ïa ngi ram shuwei, ngin da pynbiang jaka ïa ngi, ngin da kham shna noh ngi ba duk. Ngi la ïa na ka jingjynjar ngi ïa ban ba ai kine ki kharmyntoi. Te phi kwah em ban pynkynriah noh ïa kine ki kharmyntoi nangne? Kwah, kwah pynkynriah noh ïa ki te. Jingshisha de ki pynkynriah noh ïa ki, kin ai noh ïa ngi man hangtei ki shna noh ïa ngi da ki dukan, da ki hangtei man, ka bha kata te. Na. Ba sdang noh. Te tu khyndiat mo, naduh mynne phi la dep wan shong dukan hangne? Hangne te la slem ngi la shong, ngi ïa mynta. Katno snem mynta phi don shong dukan hangne? Shong dukan de ngim nang ong shuh de. Naduh ba ïa beh khar ite la shong de ngi. Ngi de tang mynta. La slem. Duh, ba kynmaw la katno snem? Nam te naduh arja khathynriew hangne. Hangne te naduh arja khathynriew. Ngi ïoh naduh arja khathynriew. Naduh mynta. Ba long ba ïoh shong suk kan, ba shah beh ki municipal ïa shuh, te naduh arja khathynriew. Te phi die jingdie kumne, phi ïa don lok don khun em? Oh, don lok don khun. Te phim don shuh kiwei kiwei ki kam ba trei tang? Tang hangne ngi ap beit nangne ka bai skul ka bai na dong sha dong bai ïing bai ei baroh khoit nangne beit. Phi sa khun da kaba die jaiñ hangne? Oh, da kaba die jaiñ hangne. Da bym don ïoh te don ki sngi jynjar. Don re kiba wan pynwit ne? Mynta katno te ym don re, mynta la don ni la katno snem ni la bun. 5 snem 6 snem te ngi la shong, ym don pyndik, ym don ïa re. Ban leit nangne shong pat ym don jaka shuh. Ngi la long ïa leit kham leit skul kham ïa te ngi hangne ban trei da